Kani Gadega Pati CTV. Kanyau Trap Youth Council Shillong City. Hadin kanji kendo yau Chief Executive Officer jong ke Shillong Municipal Board. Ban pan jing pencai halor ke jing mi bon ki kerteng jong ki barjala. Ki baliyo jing bet ban peteng biang ye ke jing dia ki mar ki mata harot surong. Hanin ke sengipat ke arpu praterik uluber. Kinui lam jong ni keseng, kelala kendo sa yau Executive Member jong ke KHDC bakmi ye katnat khai uba Neil Antonio War. Ban pan jing pencai halor ke kerteng jong ki barjala ki balami ha ke top kerteng jong ke Town Vending Committee na ke Shillong Municipal Board laki deni em ki balayo e ka trading license na ke District Council. Ti ka phangi bangiwan ha ni ka sngi ha ni ka janmit bani kren kalong ha bide bakani ka jing issue ya ki trading license shek ni ki street vendor ti ha ka jing kren ka jing apo kabai lapun sngo kalong ba kamsim lodon kumbala latho si ha ka ta kot khobor ka bami min ap south trek aga ba kita ki street vendor ki bana ka sispa iwe ngot ki non tribal kimi gerteng lakumba shipho ngot tam ye te ha ka jing kren gujungi ni la kren sha ngi ong ba lada kim sim lodon ni kata trading license ka baki apply na DC na district council kumno ka tu ka gerteng jungki kapoi ha ka tu keles kapa ha tu keles lingba kanika Town Vending Committee lingba kanika local authority ru ka bapai ye kanika Town Vending Committee tene kaliang junging la pane ke jipensai ba la kumno fidei ban inspect ban wat ikini kerteng lagi don shan em hakales jong ka trade ha kanika department jong kanika trading license te ha ka bade ba kata ka bentaru nagaling ba Antonio War yong ba to nagaling jungiru ngin se check ban ngin sepet balada sisa kidon em kini ki non tribal kita ki ba shipong tam ye ki bawan ban apply ban register ye dia kum kita ki street ban yo ko hak ban syong demadan tena keleng junging la kren sha shuru ba kumbang lalai kendo UCU menen ba solia la kren sha akma jungiru ba na keleng jong uru ka first preference ba kwa haka bede ba ni street vending kalong kerpang ningkong ye khasi ki jungi badadian kan wan nagam taki non tribal yo le si da omdon na prengi kasi ba kwa ban le ni kam Kani Gadega Pati CTV.